Kaseng samlah himalang rin hapo kejeng alam ubah pias nang do harengkat kiri orang ba mentaka sengi balang kasan tarik naitung arjar apholai. Kilalik bani kendu ya UEM badai pej ketanat ilaka ubah pencengai lang NSM ubah deru u deputy CEM ban bu ke jikerpat na ke council ban weng no USM nang teis imyong ubah de USM ke himalang rin. Ubah pias nang do abakran cekinong tok kubor hadin ke je kendu ulong bakum ki kun ki hajar kidap da ke jing sungkya halor ka kam hima bat kentui ke council bakan shimkya ban penbai no mardor ya kena kakam hapo citayaw lem kumta kimbanse banwantur hake HDC. Ulong baki kun ki hajar ki persya USM nang teis imyong kum USM ke himalang rin. Baula sensyar don bor bat pia eka bor sensyar ki arbenta kumba kalong menta ka management board bat kador bar hima. Ka persya aru USM nang teis imyong daka bakan no baula le don bor daka bapenon kam bakla ya ka pisa pajba ka bakor hadu henyo lak tingka. Ulong baka jengwan jongki hake HDC kalong ru banwat ya laka jongka hima daka bapen pau bakat kum ke RTI bakalang rin kam don syu ya ka hima. Jingwan jongi mentaka ski na kaliang jongi ka seng samla himalang rin harengkat bat kini ki riu rang ba ki kun ki hajar jong ka hima hi kelong ba talong kom bangi wan wat ya ka hima lejong i wan wat i usim balai ngi ong bangi wan wat ya ka hima namar ba kom ba ka pau bat kom ba ka long kani kom ba ngaong bangi wan wat ki hima namar ba ngimdon hima syu kata ka de jing snau jongi kom ki kun ki hajar jong ka hima lang rin bat kata kalong ngidon ru wat ki kot ki jing pensisaru ba ngimdon su ki hima namar ba haka RTI ka bangi wan bangi lab ya ka jing ai khendau jong usim syaka sorkar ban snai ka civil subdivision ki ai haka kerteng jong kata ka management board haba ki lek sei ka pisa jong ka land competition jong ka himalang rin ki lek sei haka kerteng jong ka management board de haba lek ai khendau ru uklam lek mi kmat ya ka hima kom u usim ndai umi kmat kom u chairman jong ka management board te ka pensa lingo ingi kalong ba syai pat kajak ka hima hai usim udon haba ulit ai daka kerteng kom u chairman ulit sei ya ka pisa jong ka hima daka management board te ka penlong ingi bangin hapan wat jing tip ba hatu kalong bi anye em mendon kita ki artli ki bor sensar po ka hima plus nang ta kita ki bor ki artli ki bor sensar kamut ka hima langrin bat ka management board plus nang ta ka hima ka long la syai sekendong umdon hima syu namar ba hapa kile kita ki kam kile haka keteng jong ka management board te kat kom ka jing sautu jongi kalong ba bandon artli ki bor sensar hapo ki hima kasi ngisngau ba kane ngi penremjur namar balai kadai ke ai ka ngimla ban pediang dalai ru namar ba hai ngiyok snau bandon artli ki bor sensar hapo ki hima kasi ya ka kot ka bangi ai ka jing tho sa UEM in charge jong ka ilaka iba PNSM bat ngingat scam ban nakaliang jong i in sa sim kia ya kani ka kam haka ba kani kadai ka ba kom ki kun ki hajar jong ka hima ngi ka angi ut bat ngi ka angi ut halor ki nongrem ka ba ngi du no ilaka jong ka hima ta ka dau ngi ai ru ka jing khublai sapi ki saki pat ba ki nong song snong jong ka hima ki balong ki kun ki hajar jong ka hima lang ren haka ba haba baro iskatu ngi don hapdeng ka jing yo thia lengai haka ba ngila long tang ki mrau hanga po ka hima ngila long tang ki mrau sisa tehan rei ki pajba ki nong song snong kimnut ban mi sakmat rei ngi ai ka jing khublai ka kerpang ba haka ni ka kenti ka menta haba ngi wan ban submit ya ka ni ka kot ngi sngo ban ai khublai kerpang ki namar ba leng ba ka jing so thu jong ki ba ngin salong ki mrau menta ki la mi sakmat ban penrem ya ka ni bat leng ba kata ka jing san ka jong ki bat ngila ban ong ba ngila yo ya kata ka sulit majority ka ba ki pajba nong song snong ki don hapo ka hima te kita ki dei ki ba nakaliang jongi kom ki nong yalam jong ka seng samla nakaliang ki riurang ba jong ka hima kom ju ki kun ki hajar ki bangi ya don lang hakani ka sngi ngi pha e kani ka jing ai khublai kit bok ya ki pajba ki bala ya sim khie ban le ya kani ka bentah ban penti kana ya kata ka lawai ka basingan namta ki kun ki kiti ki jong ki hapo ka hima lang rin em in charge habangi kali long hakal tu kalong bi an em mandon atli kita ki bor sensar hapo ka hapo ki hima kasi nakaliang jong umpat la ban ai kanu ka comments iong ban sapet ban sa bisar bah katkom ki jingtho ki bangi la tho hakatei ka komplain ka bangi wanra te kita kidai ki ba ngi sngaw ban ong ba nakaliang jong em in charge ila ahi kita ka assurance ba in persang hi ban le ya ka ba bahatam
ban yada ya kata ka ban yada ban penting kena ba kata ka hok long try man try hang ni po ka jat benriu hang po ki hima kasi kadai ban scam kata kadai ka assurance ka bangi song tu ka kum jing keren bat i bangi ya keren ya kani ka management board kadai ka khana ka bajrong hadu kata kata haka ba ka hima lang rin ngi ya keren hang ni bangi wan hang ni ngi ya keren sepang kata ka ki lengkot kendau arteli jong ka hima lang rin ka panden tangli bat ka laulangam tela hakini hakapor ba nadu kapor sensar uphareng hakapor ba u deputy u kapten di harbat ulong u deputy commissioner jong ka khasi janti hills upan ya ka lanlis jong ki hima khasi ni yu i ba ka hima langrin ka submit ba ka laulangam tela bat ka peden tangli kadika laus iem ka jingmut ka laus iem ka bamut ba ka laus iem kadai ka khandau jong ki khun ki hajar hapo ka jingpet jong usim bat ka dorbar hima de kumju ladangi pet katkum ki jing ai mar hima ki snam ki spa snam ki bamensua nadu kat pras pa arpo kendai hapor ba ai ka hima langrin ya ka mar hima hapo saka sorkar pareng haba ki ai tu gipor ki ai da ka dorbar hima samdon kata ka management board de ka basyau lingo ka long bakani ka management board kadang mi haus nam arjar khatway ada ki spa snam dekat ba ka management board kadang mi adar khatway ka jingmi jong ka management board ru kami halor ki nongrim ba ki sui blackmail yu pat ba ki betray yu pat ba namar belengi ong ba ki blackmail yu pat ba hakapur bagi penmi ya ka management board ki penlong ya ka wei ka dorbar pat ba kinu bat hangta ka dorbar kim syam la yo ban san ban penkela private land ya ka laulangam tela bat penentang li de kumno bakin yo ban ba ki pat ba kin yo ban menjur kan ne kim don so de ki kilat namar hakata ka sni ba pinlong dorbar ki yo tangkom kom basan tumu de khanang ban yo ban yalam baklai pat ba ki pen bana da ka jing pen bana sinong ban ong kinu ki badon ya ka jing temu ban syong yau lane ban yo bela yo sngi na kaliang jong ka dorbar hima kan pli ya ka yo po nong halam de halor kita ki nongrim upat ba te manu ki bakwa ban syong dukan ban kwa ban yo bela te sanya kata ka kot sada dikila sanya ta kot sada ki pat ba pli andal dap sanya ta kot sada ki wan submit ta po ka council ki submit sa kinu ki bor singila ban ong ki bor jong ka an ba ong ba kini ki pat ba kidai kita ki bala long kuloi ban lilam ya ka himalang rin dikata ka di jing lam bakla ba pak san ba ong pli yau kat balik submit ba ong ba kini kidai ki pat ba ki ba lilam bat ki ba kwa ban pen kela private land ti kini ki long ki ba kom ki pat ba nong snong haba kim pat tip ke jing sisa kim pat songotu hendrai mentah haba kilat tip ke jing sisa hidap dap teng ke jing leng a ba ke jing pisa tak tahu ngi nakaliang jong ka seng samla nakaliang jong ki khun ki hajar nakaliang jong ki riurang ba bat ki pat ba nong snong jong ka himalang rin ngibu ka jing kerpat rit hakmat jong kata ka bor sensar hang ne po kejat beriu sensar hang ne po kejat beriu jong ngi kalong ba kim dai ban pen slam me ke kam bat ki dai ban lek kloi namar kani ke dai ka ba kom ukun hajar jong hima ngi dak ang ngi da ut ya kade bat yo poi kapor bala da ki kun samla i longbi ki longpa ki kun ki hajar jong hima ki ma su ban susnap kat sapoi kapor bangi habban lumlang hang ni bat ngenum ki su na kani ke jaka kat bangimpat yo ya kala ke jong hima kat bangimpat yo ya usim uban sensar ya hima lakum nuk ka jingkmi linti jongi kalong ba lakum nuk hapo stayau kani ke kam ke dai ban ya namar ba kani ke kam kadai kayap ka im bat ladang inang penslam kamut ngila nginang yap te kita kidai ki ki bana kaliang jongi ngi pha ya kani ka khubor ba kani ka kerwo usim tang ba dai usim jong ka hima udai usim jong ka ying kamut usim jong ka management board te handai ladang ikran ya kani katkom ka jing ngau jongi bat ladang i base katkom ka historical jong ka jat benriu kabut bangim don sim along no kom ba la sensar usim jong himalang rin lalong kum tahu David Scott daki por mensua namar belai laning ila ban ong ba don usim ringi don da ucarman te kamut ucarman te kan perayu bat director namar ka management board te udai ucarman jong management board dai usim jong ka hima jukit hiru ya kita ki kam bayadai berkayap ka im jong ki pat ba nong snong jong ka hima kita ki long ki ba ngi pun ki ajar ngi penpau ya kata ka jing siau deu bat ngi penpau ya kata ka jing siau si ka bakrau bayadai berkani ka kam uno namar jing isa ngim don kanu ba ong bangi persya usim pi lada usim nang tei im yong
ngi kloi ban pediang u ke musim badon buram jongi ke himalang rin tang ba omdei usim jong ki arteli ki bor sinsa udai usim jong ka hima kamu usim jong ka himalang rin bet omdei usim jong ka management put tang kata bat ka management put kadai bani bang mardor napok ka himalang rin jong tang kata ke jingkwa ka jongi